Ka seng VPP mynhynnin ka sngi ka 27 tarik bnai November 2023 ka la wan hiar biang sha kawei ka shnong kaba hap hapoh ka Mawthadraishan Constituency ha Eastern West Khasi Hills, kita ki kynthup ïa ka shnong Kynrut bad ka shnong Nongshillong. Ngi ju ïohsngew ba ki briew ba ki jied ki beh pisa. Hynrei nga tip ba sha West Khasi Hills ki briew 10 snem mynshuwa ngim ïohsngew ba kin ong ba ki beh pisa. Hynrei ki briew sha West Khasi Hills ki ïeit jaitbynriew, ki ïeit seng, bad khamtam eh ïa ka seng HSPDP. Dei hi ban ïeit ïa ka seng HSPDP namar ba la seng nongrim ïa ka ha ka nongrim kaba skhem ban ïada ïa ka jaitbynriew, ban pynïoh ïa ka jylla kaba pura. Ngi don hok ban sngew sarong, hynrei ngi dei ban long ruh ki paidbah kiba stad. Ngim lah ban shu pyrkhat sah kumjuh. Ngi hap ban peit ba kata ka seng ïa kaba nga ju ïeit bha ha ki por kiba mynshuwa, ïa kaba la seng da kita ki nongïalam kiba nga ñiewkor nga burom eh haduh mynta. Kumno ka ïeng ha kane ka juk ka jong ngi mynta? Namar kata lada u paidbah u long ba stad, lada u paidbah u nang ban bishar, lada u paidbah u nang ban pynshong nongrim, ngin ym bakla kum ki paidbah ha ka por ba ngi jied. Hynrei teng teng ngi la jied ha ka por election ba ngi ïeit eh ïa kata ka party, ba ngim sngewlah ban khlad na kata ka party. Lada dep election ngi ïa babe, ngi ïa sngewsih, ngi ïa diaw namar kam poi shano shano. Kaei kaba ngi kwah ïa phi ki paidbah ka long ba phin kylla ka rukom pyrkhat, ba phin pyrkhat thymmai noh nangne shakhmat. Haba phi jied nongmihkhmat, la ka long election MDC, la ka long election MLA, la ka long election MP, da pynshong nongrim, da pyndonkam da ka jingstad, da pyndonkam da ka jingshemphang, da pyrkhat ba kaei kaba phi leh kan long na ka bynta ka bit ka biang jong ki longdien ki mandien ki jong phi. Ngi sngewthuh ka don ka jingkhot sha kane ka kam kaba ngin ai ka jingshakri ïa ka jaitbynriew ha ka nongrim kaba U Blei u kwah ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid kaba suba. Dei namar kata ka daw ngi la leit ban pynshai ïa ki paidbah. Lehse la long kum u Noah uba leit ban pyrta, mo, hashwa ba ka pyrthei kan shlei da ka um. Ngi ruh ngi ithuh ba ka don ka, ngi ïohi ba ka don ka jingma. Kam long kaei kaei kaba dei ïa ngi ki paidbah ba ngin sngew shngaiñ, kam shngaiñ ïa ka lawei jong ki khun ki jong ngi. Kam long kaba dei ba ngin shu sngew ba ka biang kam biang na ka bynta ka lawei ki khun ki kti ki jong ngi. Ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba U Blei u la kyrkhu. Ki wan kai ki nongjngohkai pyrthei sha kane ka ri ka jong ngi. Ki wan ki briew na Israel, ki wan ki briew na poh Singapore, ki wan ki briew na kylleng kylleng. Bad haba ki peit ïa kane ka jylla ki lyngngoh ban ïohi ba kine ki nongshong shnong ki duk, ba kine ki nongshong shnong ki sahdien, ba ki trai shnong ki i lip rong. Katba kiwei kiba nabar pat ki wan ban kjit ïa kane ka spah na kane ka ri ka jong ngi kaba U Blei u la kyrkhu ïa ngi. Ki ong lada ngin jin da la ïoh ma ngi ïa kane ka ri, ym don ri ha ka pyrthei kaba lah ban ïakhun bad kane ka jylla ka jong ngi. Phi peit mynta ha ki mobile phi i ka don ka thma Israel. Ka thma mynta ka la ïaid 51, 52 sngi. Hynrei haduh mynta ki Israel ki dang ïaleh thma. Bad ki hap ban ïaleh thma ïa kine ki ri kiba marjan jong ka, kiba ap kmang kumno ban pynduh jait noh ïa kane ka jaitbynriew Israel bad ban pyndam noh ïa kata ka ri Israel na ka map jong ka pyrthei. Ha kaba kum kata ki im. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ka dang heh kane ka jylla ka jong ngi ban ïa ka ri Israel. Balei ka long kumta? Namar ka dei namar ka khlaiñ ka synshar ka khadar. Ma ngi pat kiba U Blei u la kyrkhu lut na dong sha dong. Ngi long kumba la ong mynne, ka khyndew kaba seisoh, ka mariang kaba tngen, ki dieng ki siej, ki lum ki wah, ki kshaid, ki krem ki kroh, ki mar poh khyndew kiba bun, u dewïong, u mawshun, u shyiap, u maw, sha West Khasi Hills shatai ki thaiñ Mawshynrut ki don, sa kiwei pat ki jait mar khyndew kiba don ka dor kaba lah ban kyrshan ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei kaba sngewsih mynta ka long ngi long pynban ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Balei ngi duk? Ngi im hapdeng ka jingkyrduh, kam ka jingkyrduh jam. Ka sorkar kam lah ban thaw kam sorkar. Kito kiba ju trei kam kontrak 20, 30 snem mynshuwa, mynta ki shem jingeh, kim ïoh kam shuh. Namar la ïa trei kam kontrak hi da u MLA ne u minister ne tang katto katne ngut kiba don ha syndah jong ki. Phi phai sha ka rep ruh ym don jingim. Phai sha ka kam ri jingri rumdon. La khang ka pom dieng, la khang ka tih maw, la khang ka tih shyiap, la khang ka tih dewïong, ka tih mawshun. Balei ka long kumne? Namar ngim don ïa ki nongïalam kiba ïohi jngai. Kita ki visionary leader ba ngi ong ha ka ktien phareng. Ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïa pyrta jam, ngin ïa rah ïa ki kti ki jong ngi ba ngin ïohi ba kine ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ ki ai ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa ka Voice of the People Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh.